Kani regular darshan Kendra Shillong ban ngipreng sobhai phi baro shakathup kubor mata ka janmet shoban phash ki kubor ki babnya ngini pechwai ki mat bakongsan li pai ba umintri rang ba do kari Narendra Modi ya ke India Energy Week 2024 ha Goa Sam umintri rang ba ukonrat sangma Yakishiti Thongkam Shakilai Spa Saupun Riu Tali Kinong Hikai School LP ha State Convention Center Shillong. Borok ki bang shimet ki batray kam hapo ka jili jongka KHADC ken hap man yo ya ka trading license ang usimbot CM uba PNCM. Pensyai ka sarkar halor ka jingtmu ban penjalan ya ka samoy trekam ha KHADC bat JHADC. Bat penting na ka sarkar bakan penne bat karukam trekam jong ka Loka Yukta Act. Kikubor ke babnya. Umintri rang bakdo kari Narendra Modi ulaple ka India Energy Week 2024 ha Goa hinne kasngi. Kebalong gajinya linti ha ka jingshim kya jong kari ban kentiau ha ka liang ka boarding haba ai jingkren hinne kasngi umintri rang bakdo ula penpau halor ka jingshim kya kari ban pelut ha ka liang ka boarding ula ong ba ka India kala pelut kambon ha ka liang boarding ban ya ka balong ha kipor ki ba kam haswa na ka bentaban penyo ya ka boarding ka ba paho pahai ula yai ban na ka bentaban pelong ya ka India kum kari ka ba hakmat ha ka jingla ban penbyang ya ka boarding bat kum ta kari kan yale ban nang penyar ha ka ban penbyang ya ka boarding. ये आयोजन इंडिया विद द वर्ल्ड एंड इंडिया फॉर द वर्ल्ड इस भावना का प्रतिबिंब है और इसलिए ये मंच आज एनर्जी सेक्टर से जुड़े विचार विमर्श और अनुभवों को साझा करने का मंच बन गया है आइए एक दूसरे से सीखने पर तकनीक की साझेदारी पर और सस्टेनेबल एनर्जी के नए रास्तों को तलाशने पर एक साथ आगे बढ़ते हैं Umintri rang ba ka jilla ukanrat ke sangma hinni kasngi ula samik shithi thongkam shakilai spa saupun riungut kinong hikai LP school ha ka jingelang ka balalong ha State Convention Center Shillong ha ka balaya donlang umintri ka tanat pulih puthi urakam e sangma ya kani ka program la pelong da ka Directorate of School Education and Literacy ka tanat pulih puthi bat ka sarkar jilla la samik shithi hinni kasngi sha praphongut na ka benta ka East Khasi Hills Praposangut nakabenta ka West Giant Hills, Saposangut nakabenta ka East Giant Hills, Saposangut nakabenta ka West Khasi Hills, Sapuwangut nakabenta ka Southwest Khasi Hills, Arposangut nakabenta ka Eastern West Khasi Hills, but Arponyangut nakabenta ka Ribhoy District. Panmitlang Walang, Rojasing Rinjak, Dapi Yaki Pi Harmujai, Dapi Indavi Bhashisha Rinbon, Nakhawar Ringse. Receiving the appointment letters, as it is a very, very important day for all of you. And as mentioned by the Honorable Minister, that there's a reason why we felt that this kind of an exercise is important, is because while the appointments are given, I think it's a special day for you, number one. And it's a day that you will always remember. And obviously we realize the importance of the teaching community in our society. Borok ki bang shimet ki batrikam hapo ka jili jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kin ha ban yo ka trading license na ka council u licensing officer jong ka council ula pha ya ka jingpen tep shabaro ki bang ha ka baya day bat kani
kat kum ki kendon ki bahap hapo ka United Khasi Giant Hills District Trading by Non-Tribals Regulation of 1954 ong usimbot Chief Executive Member uba PNCM ulo ong baka no kanu ga jing tre ne ka kam khai ban penyo nong ka bakken thop ya ka jing klyang da kitiar la ne ka pisa kan hap hapo ka jing khmi jong ka section 25 jong ka an jong ka Khasi District Trading by Non-Tribal Regulation 1954 kala bakal syai kamu ka service lagalong hadirin dekat kamu ke benta akan syai batin haban haka Trading by Non-Tribal Regulation 1954 Section 2 Subsection 5 akan syai kubuye service for money which shall include trade kamu kepada ke services boleh bagikan bisa tingkat kan haplan hakanika Khasi District Trading by Non-Tribal Regulation 1954 ka sarkar jilla kala pensyai baka jing temu ban penjalan ya ka por jong ka JHADC bat ka KHADC kam dei ka sin ka baningkong bat ya kum kani ka rai la shimru ha ki por ki balalej menteri cabinet bat ubalong ru unong aiktien jong ka sarkar jilla iba polling do ila ong bah ki por ki balalej Hagaro Hills Autonomous Council GHADC la penjalan hadu arsnem ha ka por ba u Dr Mukul Sama ulalong menteri rangba Henry menta la jalan Henry benai bat kabayanu jor bat ki arsnem kalong kapor kabalingkot. All I can say is that this is not unprecedented. In the past, the Garo Hills GHADC has had 2 years of extension when Dr. Mukul Sama was the Chief Minister. So an extension of 6 months when you compare to what was done in the past. An extension of 2 years is certainly a relatively a very brief period. Menteri Cabinet bat ubalong ru Working President kaseng United Democratic Party iba polling do iloong ba ka thong jong kaseng kalong ban penklan na kabenta ka election Lok Sabha. Iloong bahalor ki matre kam ba pher ha ka por ya lap election las ngau tho do kirtong jong ki na do bala penbena ya ukirtong bapura. Iloong ba ki don ki mat ki balong ki ba kham khongsan bat kalong ga badon kam ban jiet ki matre kam ki ba biang bat ki balong ki ba ya hap ha Lok Sabha. Well, various issues have already been spelled out by our candidate at the when he was declared as the official candidate. Those issues are very vital, and we are fortunate that we have been able to select the best possible issues which are relevant to the Lok Sabha. And that apart, since 2 major regional parties have come together under this alliance, and also at a time when the aspirations of regional parties is going to be a major focal point of the Lok Sabha elections. Menteri Katanat Social Welfare iba polling do ilaong ban nalor bakilapaw hadu saungut ki kerteng ki bala menjur da ka select committee na kabenta ka kam syong knor jong ka Meghalaya State Commission for Women MSCW la yok pedang sa artli ki application iba lingdo ila pelong ka jingalang bat katay katanat trekam hagala sngi ublay na kabenta ban khmi benya namar ila ong baki kwa ban pendep yakan dikakam hakarukam kabakhuj basuba badai nakani kadaw bala khot ngobhaya baro ki bakwa ban apply yakan dikakam bat kila don sa artli ki application ki badang 1 poi hadin. Apart from the 4 names that were suggested and recommended by the search committee, 2 additional applications have also been received, and we will be taking a final decision within this week. Since the last date for submission of such applications is already over.
MLA kanong po constituency iba Merrill Bonds ilalum jialang nin kasngi bat ki officer lembat ki nong yalam shnong hakabaya day bat ki scheme ki badang sa teng na ka sarkar jela bat sarkar pedeng yakani ga jingalang la penlong hakashnong maulong nong tulo hakabala wani shimta de ki nong yalam shnong na ki shnong ki ba marjan na ka benta ki mat ban kintiyo ki shnong ki thaw hakani ga jingalang kala penpau halor ga jing don kam na ka benta ban kintiyo ya ka jaka kasuma da ke ba penbiang ya baro ki jingdan kam hakishnong bapher kan thop ya ka maulong government LP school hapo ka scheme Budin ya ki katokan mitli kam ki bide bat kaneka shnong. Kabun kong galong na gabenta ban pentikna ban budin na gabenta ka proposal ka ba lang hamslan bang idaya up kunti kumka shnong kumka dong hi baro boi ha gini gi time molong area gi jumi nang taki nakhar dok ha baro ha bade bat ki jing don no ayaka sop center kabar kalau ngajin budin ha ka bide bat ka jing penrung ya ka school maulong government LP school hapo kaneka PM Shri kedai ka scheme dong ka soccer pedeng yang ada cuma toy lembang jangka mereka scheme SAGY kepada kepala jika pang ban identify nagam taban mentoy kita jong snong Kaseng Ribhoy People's Council RBPC bat ka Meghalaya People Social Organisation MPSO kila kentu ya ke Deputy Commissioner jong ka Ribhoy District ban penbena no ya ke result ka basateng jong ka DSC na do usnam arhajar arpawai hado arhajar arpoar hakajing kan tho ashikinong tho kubor hadin ba lawai ga jingalang president ka RBPC uba Jason Lennox nongrum ula penpau ba ka seng kala depa teng ya ka shiti shau DC ban kentu ban penbena kloy ya ka result ka bala sateng mentala laisnem ka sarkar jela kala ong ba ka yai pene ya ka rukom trekam jong ka an loka yukta act ba kinnom ya lait naka katkom katay kaan kabatay ba omla bantung yikinong tre sarkar bala syong taj bat kata kalong kerukom tre kam jong ka loka yukta namar ba kabor jong ki bala syong taj kala kamduna bani kito ki bedang tre hakakam nginom la ban yat lat nakaan laong menteri bat ubaderu unong aiktin ka sarkar uba pol lingdo di kata dalam fundamental ya kejingdan jong ka loka yukta namar ka bor ka influence jong ki brio ki walet retire kala duna shibun banyak ki brio ki bara ki officers ki barang ban ka service di kadai bet tang ro jong tar nong reni pat ba ini ba ban di na ka at kaptam gini dega at ka balawan hadin shibun ki jing ki collect jong ka bri di ban nong kam politics ya ni dah ke ba ya lambak lah ya ke public opinion ke loke ke ba nasrohi kamlang ethical President ka National People's Youth Front NPYF hakajilla uba kit borlang nongrem henen kasngi ula Therting ya ka Voice of the People's Party VPP ba kala ong ba ki brio baduk ki balik wat jingerap na ka MLA ba ki day ki nongkrong uba nongrem ula ai ka jingken tho hadin ba ula sha kenno dangshen hau nong ai ktin ka VPP uba bat scam marbo ha ka wei na ki khot khubor ba upen jabo ya ka jingmot jing perkhat jong ki brio ba ki long kum ki nongkrong ha yeng jong MLA ka bala penher kerdan ya ki MLA ba kin long kum kinong ais ngobha lor ka jingken ro jong tei u nongelam nalan u noai ktin jong ka WPP banga yalam ya ka jingmot jong berkat jong ipai ba lan man penjabo ya ka jingmot jong ipai berkat jong ipai ba tangkum kita kinong rabul na ka ying jong ki MLA lane ngapen hiare ka kerdan jong ki MLA tangkum kita kinong le isne ngadong ban ongkum ni ba iman une unong ay ktim jong WPP 4 Julai isn a ya ki pajba badog basok meno na kata-kata nga imat ba sutu ya ka dor jong ka jingle isn a ya ki para preo
Mentapat ngini pe ya kajilong jiman kesemiteng. Kajing shit kalong khat saw point khandai degree Celsius, but kajing kriat kalong nyau point rio degree Celsius. Kajing sngam ka hau kalong propo nakashispa men step but riu pun riu nakashispa jan met. Kala bandon kajing hap slap ka bamalumala hakikat tu kat ni kijaka. Shuaban poish ka bakut jong katup kubor ngini pe biang sashi sini kimat bakongsan. Beli pai ba Menteri Rang Ba do keri Narendra Modi ya ke India Energy Week arajar apasal hagoa. Sam Menteri Rang Ba ukonrat sangma ya kishiti tungkam syakilai spa sabun riu teli kinong hikai school LP ha State Convention Center Shillong. Borok ki bang shimet ki batray kam hapok ka jeli jong ka KHEDC kin ha ban yo e ka trading license ong isembut CM uba PNC. Pensyai ka sarkar halor ka jing tulu ban penjalan ya ka samoi trekam ha KHEDC bat JHADC. Bat pentikna ka sarkar bakan penne bat karukam trekam jong ka Loka Yukta Act. Te parlok kat tuang ila poi syek bakut jong katup kubor jengi mentaga janmin hadu bangin dia syam biang bat pila syai kesengi kublai pi baro. Good evening, viewers. Welcome.